Halo perlok te kana po sa na kwa ban pen EP ya kita jhur sniang ki bang yo na khlau bat kini kita jeng bam sniang ki bang chu thiet na yo te kamba pio yang to ikane ka sniang kmi ka bal jan yo khon tang ka to ka ne por satang ste yo ne ate yo kala yo khon te hang to chu ai ka bat nga chu ai da ka support nalu mala te ka di bha hato pinyo I bang thung jing thung ruk ngala yo sbo nang to nakane ka sniang ngala yo sbo nang to te ngala yo hi ban thung jing thung chakper gitu te hang to phila ro ban yo I ki sniang khon ki ba katu ka sniang kmi ka badang kha ka baladap kha te menta kila don san banai te kila sedang he te chu khat khlau nga chu ai te ki bam te yo chu jhur khlau jhur em kuntoru ki bam bha de ba yo andre menta te padami bha ki jhur na khlau ne na kperu hang to phin yo I ki jhur khlau ki bang yo na khlau ki jhur sniang to ko we ngam ti phi khat kate ang kumno jat jat ki snong te kanir ko basha yo bha na khlau sai mi bha ta nanta sol tu we wang to ba mi bha cha rod cha rod wa kum to te khet na to ken Hangne ki dan tang la jak ki jhur te empat mi bha menta nama dang kanu la slap mo te sa katu kan ipor kila mi bha ki jhur khlau non kam thiet jing bam na yo chu khet na per la biang chu khet na per chu chat te da ai em ru ka long hi tang ba ka bha pa da bangi chat da chat te hang to so to we pan kila pan yo I une le ba mi bha cha ka per cha yu kum to per sa ba khoi tum to ba da pun khoi te phi thung jing thung te umi bha une le ba bang bha kisnya da chat kum to ken dam chat te kim da bam bha tang ba da chat pat ki bang bha Được cả đây đi rồi. Hả? Cả đồ em thích để nó phải bằng hơi nóng. Hila rubanyo I hang tu bangila chat ngila chat tengi ai melu de nama dam ai melu te kam rabang bha te hab ai melu hikin kisniang ruban sngai ka melu jong ka sniang hi chu thiet na yo har ar ni khala teng ka chi kilo une uba bas bah Pen entar la re Picro hang to pat pila ban yo I ki jing bam sniang ki bang thiet na yo to we pro ne ba he to pa de u support vet to de support Tự quên chưa?
Une wepat ude u. Rio hadam kain baki su baki pendiat hamachin. Baki di kumto. Yaki sniang khon kumto kabiang haban ai dikne ki support degane u rio hadam. Pikro te tangki balak he, tangki balak don sau nisan bana cejrong. Te kemudian kalau tang kumto kuble cibon upi baro. Dalla la importa sniang. Susah banget.